ka step ka basuk pat ka kemen na ka benta kani ka por ka ba ngadon hang di ya ka ban ai ka khubor ban samro ik tin ka jang oblay lengba kani ka por nga ai ka blay na ka benta ka ji seng samla lengba kani ka good news ka bala ai la che ki babun ya ka ban yo ya ka ban pen kraw ka teng ka jang utrai lengba ki khubor ki beng yo ban sam na ki shakri ki beret jang u but kani ka step adon ya ka ban wanra ya ka khubor na ka tin ka jang blay ka bangila ban shem kat kum na ka kitab Genesis kalendong ka ban riu ka dokhat ka bakhat saw ka kitab yo Genesis riu lendong ka dokhat ka bakhat saw but ki kintin ki badon hapo jang ka ki ong kum ni to thau ye le de ya ka yeng leng dau ding kofer ya ki pulit men thau ya ka hakata ka yeng leng bat menta ru ya ka da ka besyang shapo bat chabar bat ka benta ya ka subject le ni ka phang ka ban yo ban ya pleu jing mot ka ni ka por ka long ka yeng leng unowa ngine phai ka ni ka step shaphang ka ni ka yeng leng ka jang unowa shaban poi she ka ni ka phang ipuli na ka kitab Genesis kalendong ka baning kong ka dokhat ka baning kong ngiu i bo blay ha ka ba baning kong ola thau itanat lot ki e baro bat kila long ki ba bha ki ba itanan bat ki ba airo ka jing kemen ka jing ka jing penhun ha ka jing denti bat ha ka mon ka ba khot ka jang blay kini ka jing itanan ka kut no tangkat tu ka ne por ha ba soitan ulawan ya ka ban penshoy ya ka im bat hadien ka jing yap hap no jang briu na ka jing penshoy ngiu i ba ka jing suk ba ka jing kemen kala do no kaperthai kala roy de ki breu rengkat ba ke jing bomman bat kada ke jing bomman kala wanra ye ke jing ke jing jinjar ba kala penong yo blay hado ba unda kala ka bomot bola thau yo breu bat che ki ki badwan na kaperthai dei na margani ke jing long bomman ba ke jing put ka bala ja kaperthai ba ro khwai bo blay ulawa yo breu ba hok ba kata ke jing wa jing yo ba hok ha kaperthai kaleng saudong la shem tang uwe bat utau de unowa bat ngi i lengba ka tien ka jang blay Genesis in riu le nong ka dokhat ba khandai unowa lo long briu bohok uba bed bat ba yat rengkat bat blay ni unowa lo shem ka jing sobha khamat jang utrai bat kani la de ban pen shisha lengba ka tien ka jang blay Genesis in riu le nong ka dokhat ka ba phra ublay ula it ye u bat kumta ukwa ban pelat im ya ka yeng ka sem jang u bat na ka jing penjat ya ka boon sawan ra hasla jang ka di ka kendo bat kumta ula pha yo nowa bon shna ya ka yeng leng bat ka banga kwa ban wan ra ban pusan na ka ni ka por kalong ka ni ka yeng leng ka ni ka yeng leng ka bo nowa ula thau kalong shisha ka yeng leng ka ba he ka ba kraw bat la ong ro ba kalong ka kenja chat bat ka jing he jaka kalong ka ba hado kata ka bala ban penrung ikimrat bala ban penrung ikisim ki do ba ki jing thau hakane ka yeng leng rengkat ba ki khun ki siu ki jang unowa tikum ta la ong ba kani ka yeng leng kala long shisha ka yeng leng ka ba pelat im ya ki babun ki jing thau ka ba ar kani ka yeng leng kam don ka attraction le ne ka dur ka dar ka ba itanan ban kring ye kino yeno ko mang yu i hakak tin ka jang blay laong ba kani ka yeng leng hakapor ba thau ye ka la sha kren ben la sha iben ka don ru ka jing rikhi ben ya ki babun balang namar ba kam don ka dur ka dar ban ngila ru ban mudur ba ki por ban dai le bam pat don ki machine ban penjili ban pen internet hakata ka rukam la shu sta daus di le ne da kawat kani ka yeng leng kan long shisha ka ba ka bomdan ka dur ka dar ka ba sha i ka jing kren ben bat ka ba sha ru ya ka jing rikhi ben ka benta ka ba ar hadien bang yu i ka dur jang ka yeng leng ka bomdan ka attraction gila ru ban ong ba kani ka yeng leng ka dei ka bala shna ba ka ka nom yo ban rung da ka bang yu i ba ya kani ka yeng leng la ta bat la pendam ye kita thliu badon po chongka da kata ka besyang bat kani ka besyang kadi ka kenja
kabalaban kalabalaban banda ya kita liu kenang baka kanom yo ban rung hapo jangka bat bakan lat na kajingam kabalai kani ka ying leng dala de ban thau bu slap lahap la pen shlei kani ka perthai yu I baka per hapo slaum bat kaya ringkat ba kita kidau leni kijing at pelung ke besur kai kijing syak kenting ke jangka hendrei kam syam langam kalaban per pedeng kilat lat ke besur kai ke badan hapo jangka bat ke besau ke jinglong jangka ni ke ying leng ke bengi I kalong ba omdan manu ubala banyak ni king ya ka namar kala he haduk kata-kata benban kayat klem sange bakan poi sya kata kabau sya kajaka bat sya kabenta kabaka dei ban poi ya ka bakan yo ban sange bat ban pelat im ya kijing thau ki badan hapo jangka de kijing penya dei ya kijing im jongi nakani ka yingling ngiyu I hang ni kumbala dep ong na besdang bakani ka yingling kam dan ya ka dur kadar leni ke attraction kaban pen internet ikibrio kumbalong he kisngi jong unowa ladangin penyedai ye kini ke jinglong jong kini ke yingling kini ke perthai ke bengi imro kala dap de ke jing bomman lalong kum he kisngi ke jong unowa ke jing im kabadap da ke jing bishni ke jing pihun ke jing im kabadap da ke jing ya pat ke jing ya pra ke jing bom ya sngo tho jing mut ke jing huri hura ke baharu kam Ibangi I bagi jing boman kala taplut ya ka perthai barok kawai kumbala dep ya ka ban kren ha ka gospel ka jong Matthias arfu saulen nong ga khot ba nyo do balai pu khandai bangi I bakani ka jing sneu kala telap len yo khon ben rew ringkat ki jing le don bor ke bashir kai ben banu blai ula thau kalat ben pelat im kumbala ja ha ki por jong unowa ba blai ula pha ban shna ya ka yeng leng ka por jong unowa bala shimpor hadu shispa arfu snam ben pendep ya ka shisha ka khamat bagi jing perkhat brio ladangi pet idan dor henry ladangi pen phalang ya ka ni ke jing ja yo noa ke jing kren ben ke jing ke ben ke jing sha iben ki don ko bat ngin shim menta bagi yeng leng ka ba mangi gi de ban yo ban ri tengen ka de Jesus Christ Jesus Christ umdan ka dur ka dar ka be itnat ladangin pet ka jing im ka jing Jesus na do ka por bo wan long brio sha ka perthai ngi I bla kha ka sem kulai ka ba umdan ka no ka attraction ka ban pen itnat lani ka no ka attraction ka ba ki brio kenya kren kenya tho khana ho yu dei na ka yeng sim re wan ya ka ban long brio hai sem kulai ko bangi yo ya ka ban puli na ka tin ka jong blai kajing em jeng o kajing ya lenti jeng uru bon bu sha iben sha kren ben bat usha nyopo asla jeng ni ka kendo henry ka ka bangi yu I kalong ba wan ra bat kajing pen em bat kumbalong ka ni ka yeng leng wan ra kajing pen em na ka benta ka ni ka perthai ka bachat ka baram ka perthai ka badan na pedeng kajing do jeng kalmen bat kumta ngi de ban so tho ba habangi don na pedeng ki pop ka bishir kai tungin rung ha kani ka yingling ka balang Jesus Christ nong penem jengi nang ya ka bangin yo ban lan na ki jing penjat ka jang upaman but kumbangi snow tho ro ka por bala sha sa nar na Jesus la dangi pet ya ka dur ka dar jung o ka bala khas nam ka dur ka dar jung o ka bala jat ka dur ka dar jung o ka bala jingem ka bam yo isho ya ka jing itanan heri ka ta ka jing jingem snam kadur kadar kabum itanat menon re kawan ra pa kajing im kajing pen im na ka banta jing I way bi way kadai yingi bengin paish kumbalong unowa yak hak ban ri hak ta ka yingleng ba ka yingleng jong ka ni kajing im kajing I ka banta kalong kai ka kerteng ka jong chisu ban pediang I u kumbunong pen im jing I ka baar lata ya ka da ka besyang syapo bat syabar ka yingleng hang ning is tho baladam don kani ka siang kani ka yingling kan ngam but kita ki badon hang ta kinom yo lat im kin yo bat ka kan ngam shapo ka duriau bat ha ngam shapo duriau kin yap jelab bat kinom lat im kum ta lata da ka siang ba ka kanom yo ban rung lani ka kanom yo ban telap ya ka kum ki banget ru ha kani ka por don kam yingi bangin ta da ka siang balong ka ktien ka jang play bat ka jing tuai ngin ta ya kita
ya ka jing ya lenti ka jangi ba ki jang ka perthai ki jing pen shoi jang ka perthai ki nom yo ban rung ban ngam ha ka jing em ka jangi ladangim la ya ka ban shim ya ka tien ka jong blai ladangim la ban duai ban dem ki kho siu khman jong blai ki jing duai ki balong kum kita ki ki ba dan na ka duriao kin yo ban rung ka jing mot ki jing perkhat kin yo ban rung ka don wot ki jing pe ha ka dur jing ki jing pen shoi kan pen ngam ya ka ni ka jing em bat ka jing long ka bru blai ka jangi ka tien ka jong blai leng ba ka gospel yo anes khat san nong ka khot ka balai ka ong phi long kita ki ba khot takak tien ya ka bangala kren na phi kom tangi dei ban shem ya ka tien ka jong blai bakan long ka besyang ka ban ta ya kita ki jing pei thleu ki badan ka jing em ka jangi khnang bakan nom la ban pen ngam yangi ka balai ka di ga yeng leng ka jong no wa ka per hasla ha pedeng ki lat ki pe shir kai ha bangi pai shakani ka bentang ila ban penya dei ka ni ka jing em ka jangi ba ki jing ka jing jenjar ki jing pang ka jing shitom ki jing ele ki baharu kom ki balong ka dur jong ki jing at phlung ki ba khrau ki ba ra ha ki lat ki ba ra yangi kum kita ki deu ki ba hateng ki sngo kum bangin ngam telap namar ka jing ki ba wan ka jing em ka jingi ka ba pentelat ka jing ka jingi ka ba pentelat ro ka jing dei ka jingi ba ublai ha ba wan ki ni ki jing pen shoi Henry ka ka bangin ne ka long tongin long kum ka ni ka leng ka chang unawa banyai per ya ka wat pedeng kita kilat lat ki badan ka shithi upol siginong room khat alanong gro khat baar ka ong ngim dei ban pensriem yala die bat ka ni ka perthai habawan kilat lat habawan ki jing habawan ki jing ele ngin kan mau bangim dei ban pensriem yala die bat ka ni ka perthai gidei ya ka ban bat scam ban nget ya ka tien ka jang u bat ban ye nget ru ha ka jing tuai bat ngin long ki scam ban dan ka nong rim bat ban nang ru kum no ban dan ya kata ka bor ban pen shong nong rim ya ka jingai lenti jangi kum ki bangen kat bat ka ga bangi juja ka jing em ka jangi ka long ba kat bangi dang jan shau chi su kin wan ki jing ki babun bat kan mau bangi long ka yeng leng ba pedeng kita ki jing ki bawan ngin sha ya kita ki jing at phlung ki batrim da ka bangin duai bat bangin shem ka tien ka jong blai bakan long ka solution ya ka jing em ka jangi bangila banile persha ya kata ka jing ya kita ki lat ka bashir kai ka gospel ka yo anesi kalendong ka bakhat nyo ka dokhat bakhat san khat riu hang ni ka pen shisha yangi da ka baong ngam duai ba men shim no yaki nakata ka perthai herai ba men sumari ki na ubom man kimlong na ka jong ka perthai kumta ngangam long na ka jong kumba ngangam long na ka jong ka perthai kumta ngi di man so tho bo chi su ya sat na ka benta jong ye pedeng ki lat ka bishur kai ka bengi mat ka jing em ha pedeng ki jing le ki bengi kendo do ngin long ki bayai kin mau ye ka ne ba ki banget scam ba ma udwai na ka benta jong gi bat bangin nom ngam hak na ka ni bangin nom ngam ha ki bor kacang ka perthai bangin long kita rise above kadang wan ka lat kat badang wan kini ki duriau ki jeng ka duriau bat kat badang wan kita ki eryong erget thare ngin ya kiu shedrong pat hado bangin da yo ya kata ka pangsiat ka buram ka balong ka jing pen em ka basau ba ka bakhat do ngiu i hang ni ba ka ni ka yeng leng dan bala ban keng ya ka daw ka long ba ka dei ka yeng leng ka ba he ba kaba la ban king da mano namar kala he palat kala khyaro haga jingya lenti ka jangka henrei niu i hengni bakatep ya kalat kalenti omdan ba king i kan rei ka ya ta duriao sau pos ngi sau po met ka ya bet kamdan direction kompas kita ki benta ki ban yalam ya ka Henry ngi de ban so tho ba wat la dam dan kita ki kompas dan ki direction dan ki boy tha la ki steering la ki no po ki yeng leng Henry ya ka di ki yeng leng kala ban poi sa ka destination ka jaka ka ba ka de ban sange da ka ba play ulong unong nya bat unong penyat ya ka kani ka jing em jing iro kalong kum ka ni ki yeng leng thek kabalad kabangim da don kam ba mangi ngin control ya ka kabangim dai mangi ban penyat ya ka henry ka ba khot ta ka ni ka step kalong
bangin poi siya ka destination ka balong ka ching im ka bom chukut da ka ba ngin penrit ilede kuma jong blay sha abon penya ka ching im ka chungi ngim de ban shania akaspa ban ong baka destination jungi bangila ban poi siya ka te ka thong la de bangila ban yo ka ching im bom chukut da ka bangin shania akaspa kata ka long ka babakla la de bangin shania akakerdan la ni ban shania ka jing nang ka jing start ka jingi la ni ka nam ka puram ba de ki wei ki jong ka ni ka perthai re ka ba khat ka ni ka step ka long tu ngin shania la ka jong ka jing im ka jingi da ka bangin IT la de ba play unlong unong nya but unong ya lam knang bangila ban poi siya ka take a destination ka balong ka jing im ka ba bom chukot kum ta ka ni ka step ka khat bangi aware lang kat ki biyo sngo ya ka ni ka khubor but ki pa petru ya ka ni ka program lang ba ka ni ka good news tv bangin long kum ka yeng leng ka jong unowa ba wat hapedeng ki jing ba ki jing le jong ka ni ka perthai hapedeng ki jing bomman ke bakin dan hendai tongin long kum ka yeng leng shisha kam dandur habeng ilong ki babut yu jisu nginom yo ye ki ba kaban pen attract ki brio nginom yo ka jingero nginom yo kanu ka benta hereng in yeng scam but ngin pet show jisu knang bangin yo ye ka jing im ba knang bangin job ye ki jingale ba bangin ta da ka besyang ka jing im jingi ba ki lat ba ki jing ka perthai ki nom yo ban rong ka jing mot ka jing perkhat ba ka do nu jingi ngin per hasla jong ka turiaw da ka ba ngin shania but bangin dan ka nong rem ka scam ba blay unong palat ujangi but bangin wat la dang dan manu ba ki bangim de ban penyat hi la ka jong ka jing im ka jingi henry bangin khmet show blay ba long no yarap jingi but bangila ban poi sha kata kathong kita ki sautali ki mat ki bangi dan kam ha ka jing im kum ki kristan ha ki ni kisni knang bangila ya ka ban poi sha kathong ba kathong ka jingi ka long ka pangsiat jong ka jing im bom chukut hebru khan riu le nong ka dokhat ba khat khan dai ka ong ya ka bangi don kam ka angkori ka men sim ba ne den ru bat ba scam ba ka ba let busut sha kata ka ba shapo ka jing ka Germen baka ni ka khubor ka nong ka jing arap na ka banta baro ki bi asngawi ka kan long ka jing kerku bat kan long ru ka jing pen im ka bathamai na ka banta ki banget ka jang u ublay na ka banta ka buram jang u amen tungin ni duai wana jan jami ko blay ubaw pa jing iba habening hakani ka por dai ngu e imi ko try nam ta kani ka khubor ya ka balayo ban sam leng ba ka jing tlat bat leng ba ka bor ka ba mela pen kup ila ka jang ka shakri ka baret ka jang me ngets kem matrai bakala long ka jingkur khu na ka benta kita ki biyo sngo ka bek bes ngap ye ka ai bor te ko kan rat be yet bikila ban ngam te leo bengin long ko mata ka yeng leng ka jang unowa bengila ban sha ye ka jing e wat la dangi long ki baklem dur la wat la sha nyo ben la sha kren ben re ai bengin per bengin ya da sla jang ni ka perthai ha padeng ki jing pomman ki bishur khai ki badan to isnei ban ta ingi da syang ka balong ka tien ka jang me ban yarap lu yangi ko try bengin im ka jing duai kerku ko kan rat be it na ka benta ka ni kisni barok ko we ni IT ka jing alam ka jang me bada ka kerteng ka jang uchi sunga pan ni kini amen